pitip na lano Jisu unwan. Kani kadai ke jingkeli hak ba bon ba ki briu ki akeli bat dan na preng jongki ki nget bo un sawan dan na preng jongki ki dang yai up dan na preng jongki kim nget ru dan na preng jongki ki bala thaj ban up namar uong hakmi ngawan klo hinre umwan hadu mentaru kajikeli kalong hakane kasngi hatu pitip na lano Jisu unwan ho ngitip ye ge ayom namar ulaya thu lupa shwa bo unwan bagan jagata ulaya thu lupa ki senran ke jong shwa bo unwan baladon shibun ki briru ki balayathu bo jisunwan kata tarik lane kata snem lane unsawan sakata snem ladon shibun bagi briru ki balayathu nadu menshwa bat hadu menta kampat dei kawai ke answer ru tadeng ta baki senran ki jong try ru haba ujisu ong nganwan kloi ki dang mut bet bo unwan no hang tu hi haga por ga jongki haga ya ga jongki henry maki ki la shashtom bat ki layap henry umpat shimlawan hadu mentaru umpat shimlawan kajingkeli galong hatu pitip nem lano Jisu unwan tadeng ta ngakum syakri utra ngatip lano Jisu unwan ari pila awenong kuno pastor pitip lano Jisu unwan namu Jisu daladi ruang am tip te lano unwan tadeng ta langi puli ke tin ke jautra fi Markos nong ka bakhat lai ka dekot ka ba lai puar ka ong henry syapang kata ka sngi bat kata ka poru omdan batip wat ki angel ki bahabeneng lemne ukhon henry tang ukpa Jisu ang mam nan batip ye kata kasngi beta kapor nan batip wat ki angel habeneng rukim tip lemne ukhon rum tip henry tang ukpa pila manong pastor kumno bo Jisu daladi tip te lano unwan ki angel rukim tip tang ukpa kumno mapipi ang pitip lano Jisu unwan hagane kasngi ngambu ye katarik ngkwa manong ifi yo mangabu mangai kata katarik lano Jisu unwan hagane kasngi ngambu ye katarik henry nganbu ya gane kawai ke jubab bat ngan ai kata kawai ke jubab mde ba ai jubab mangahi henry kade ke jubab ka ba Jisu hi ujubab bagata kalong la pi puli no Lukas kalong ka ba khatar ki yathu ingi ba Jisu hi u angkum ni ya kata kasngi ka ba unwan piru tolong ki bala kloy na ba hagapor ba phimut ba uwan ukhon ubreu hagapor mdei haus nem la ni hagatarik mdei hagapor ka ba ngidatip hagatarik na tau benai tau snem Jisu kami tu ikata rei ho hagapor ka ba phimut uwan ukhon ubreu tegade kata hagapor bampoi perkhat hagapor bagi breu kila thaj ban ap bagi por bagi breu kila smudu jingkermen bagi por bagi breu kim kimi lenti show ega jingwan ka jo hangta ukhon ubreu unwan hangta Jisu unwan tadei ta lada phikli nga pastor pitip lano Jisu wan ngatip Jisu unwan no umnuman kat kum kata kapor ka bangin bu mangi ngitip tangi kene ka wai unwan hagapor bampoi perkhat tadei ta la ai shibun ru ya ka nuksaw ong ba kumba unong tu uwan kumta ngaru nganwan kaktin ka jong blai ka ong tapi puli biang lenong bakhat ar dekot lai phundai kane ro kade no Lukas ong kumne Jisu ong henry ya kane to tip balada utrai yeng ulala tip hakano ka por ba wan unong tu undala ap ba unom e ban prat ya ka yeng ke jong u lada ubriu la tip lano unong tu unwan unjendala ap yau tau unong tu yo ba tau unong tu unwan ban prat ya ka yeng ke jong u lane ban klong lane ban rung ha ka yeng ban tu ya kata ka jingdon jingem ke jong u kababel ke thu ni bu Jisu ang bangangan wan kumunong tu kabamut hagapor kaba ubriu umpoi perkhat unong tu si wan hagapor ba yap thia ba hagapor ba bang thia ba ba dehang ta hagapor ba ki briu ki thia ba haga jinglong mensim ke jongki kaba kidang syak no he ka perthai kidang syak no he ki jong ne ka do ta de haga ta gapor haba ka perthai hi ka pen pau la ne ka perthai hi ka pen sisa ba utrai umwan kumta utrai unwan tadeng taw anom thaj ban ap ya ke jingwan ke jong trai im ke jing im kumbo Jisu wan no mentah im ke jing im kumbo trai umi pau no mentah namar hagapor ka ba phipim poi perkhat haga da gapor utrai wan let's say pipila syakri utrai let's say kum Petros ula bot yu Jisu ula bot wan ki eryong ke jing im ho haga jakaban khmi shau trai jakabong pe be shau trai ula jan poi shau trai henry hagabakum kata ke por ula ya ke duriau kumbu Jisu ya henry shwabu un poi hau Jisu ngam plum hagata ka namar
haga jakawan pek chu Jisu la pek no syaga jingki taki eryong haga jingki taki erlang thari ungam no hangta pala pi pila syakri utrai hala pi pila ya up utrai ya up kmi ya jingwan ke jong trai namar utrai ula janwan wan pai no isga perthai yo bahas shwabu utrai man pi ngam no haga ne ke perthai te kamlong tanai ta ya up ya ke jingwan ke jong trai up kumba unwan no menta im ke jingim kumba unwan no menta tadeng ta la pila syakri utrai wan im ke jingim kabalong ka jingim ka pensusi utrai tadeng ta lada pi pidang le pop e no e ka pop namari utrai wan no menta la pidang klim la pidang auria pidang le arsap ya la ka jong kalok ka jong pi le arsap ka jing trai ka jong pi hagi kam ki jam ki jong pi le arsap lada pi le arsap kala ka bamut no yo bu utrai wan menta tadeng ta wat ju im ka jingim ka balong persya ya ka mon ka jong trai yo ba lada wan utrai ka jingim jong pi kan long ka jingim ka bakordit tadeng ta expect utrai bu wan no menta namar ong ha kmi ngawan kloy badang ngai unwan om ha gapor ga jongi om ha kata ka calculation ka jingkhan ga jongi 100 unwan ha gapor bamut ha gapor bangim poi perkhat ha gapor ba ka perthei kam kmi lun ti shu ha ga gapor u Jisu unwan tadeng ta ngai kwa ban ong ipi ka ne ka sngi la pi kwa ban tip la no Jisu unwan ha gapor bam poi perkhat kum unong tu uwan haga por bagi beri ki athia kum ta u Jisu ronwan tadeng tau trai ong tu syarai bat tu duai syarai syakri utrai bat tu duai ngas ngutanat bu Jisu ong ini kentin tolong pi bapan po ila kisengkai bat bala thang gi syarak jong pi long bala pan po tadeng ta long pi kita ki balong ready at any time at any moment pan po ila di kum basha ki parang gi sipong da ka apron ni gi kasi gi jan chimper haba ki lek ban trai no sipai upong ye ka jan ka uniform ka jong o ye juti ke jong o habau tiaru kendit bahabul kendit la long ready kadai ka tang hab long ready anytime tadeng ta bangin long ki breu ki banum pelip no ke syarat ka jong a bangin long ki baplu na tau try man lagas ngi ngine rem ban syakri ngine rem ban duai ngine rem ban yalap ye ka gospel ngine rem ban ap khmi ru ka jingwan ka jong try mar ka jingwan ka jong try ka long imminent ka long hajan bat ka long lano ha ka por bangim poi perkhat unwan tadeng tar fila syakri try syakri bat ya ini haduk ka bakut nomor tang utau bu ya ini haduk ka bakut on yo la yem jagat ba jaga jim jong pi kawan ki jing le ya ini be try nomor haga ka por ka ba fim pai perkhat utrai wan utrai ka khu ya fi ni dua ka ni ka ski ka menta se don apeng jong pi fila sngu thaj ban up ya ka jingwan ka jong try fila sngu thaj utrai ka no no man chu pi la ardatin ro le se yo Jisu man ka jing shisha ka long balau Jisu ulawan haga jingwan ka benengkong ka jung haga do pendap ye jing thu lupa kum chu ru haga jingwan ka baar unwan un pendap ru ye ka jing thu lupa tadeng ta yai up yai kermen im ka jing im kum bau trai wan no menta tadeng ta im ka jing im la wan utrai kan long happy fin kemen fin long excited haba uwan om ba pipin sngorem nani ba pin pai no nau trai haga ka jingwan ka jung o ngadwai ni ka poram ta jong fi mo blem na pensat bor fi ba finang la bani ai up ye ka jingwan ka jong trai ngi ngadwai ni ka poram menta trai ni ka por nga ai ngo ye me namar ma ai bor kita ki ba ngol wat ma ai me pensat bor ko trai ye kita ki bam dan bor trai la da ki don ki brio ha ni ka por ko trai ni ki khon ki me la da ki la ngol thaj la ki la ngol wat ha ka jim ka jong ki bat kham tam ko trai ha ba ki up ye ka jingwan ka jeme haduk menta mem sim lawan ai bor ki ko trai ba ki ni syakri shu ye me pendap shu iki da ding pendap shu iki do men sim khoi bagi nang la ko trai ban syakri kumba ka jingwan ka jome ka long no menta kin im ka jingim kumba ka long ba ka jingwan ka jome kan long no ha kan ni ka klip mat hi kin im ka jingim ka ba pen su hai me ha ba kin ya kendo ban me ko trai ka non ka jing kemen om ka jing pen rem trai nga duai nga kerku nga duai nga kerku ya baro ko trai ki ba pa ya ka ni ka video ka ni ka por mentai nga duai nga kerku men pen chat bor daw men sim ba ko jame ko trai la da dang don na pring chuki ki ba im ha ka pop kin pai no na ka pop la don na pring chuki ko trai ki ba pat ngai me kin pediang no me ada don na pring chuki ko trai ki ba dang artatien kin ngai no me na do ni ka klep mat ka mentang nga duai nga kerku kerteng u Jisu amen bat amen nang i up khmi ke jingwan ke jong trai aman ke jingwan ke jong trai kala hajan kublai sibon amen